sulabipat ula job ya kajing ya ukun lang rod paskha Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rod lui Kajik pli ni kam jiki apostol kala nang bakhat saw kada khat kabasan halu bakhat pra Habaladon kajing Yesu boj hai ikonium dagi gentle bat kiju ringkat bat kinung yalam ju ban le ben yo Paulus bat Barnabas bat ban lan thamau ki apostol ki latep ya kata bat ki laphet Shalestra bat Derbe kishnong ki ba Halikonia bat sya kata-kataan baro saudong bat ki layalap ika gospel hangta Halistra ladon wei breu basushong bakreu ki kijan ulalong badeko nadu dangka bat ubam syam layai meno ula syak skoreo Paulus bat ula keren bat Paulus habaula pech shanyu u bat lui i budon kejinget ba ensha penkoj ula ong nakasur bajam to yang bej halaki kejat tiu la yang joj bat ula yaj habagi pai ba kli i ya kabau Paulus sulale kila sedang mempertahankan kecin Likonia kiblay gilawan hiar syangi hakador kibriu yau Barnabas kila ai kerteng Useus bat yau Paulus namar baulong unong keren ubarang ba kila ai kerteng u Hermes bat uleng do jong Useus wadon ka tempel hamar khmat kasnong lawan ra ki masih kertong bat ki kiping sentiu syaka kerdop bat ulamut banterwa jingknya ringkat bat ki paj ba habaki apostol Barnabas bat Paulus kilius ngawi kani kilakat yalaki jan phong bat kilatur hapdeng upai ba da ka ba parta artat korang ba balai phile kumne ngiru ngilong kibriu kibaka jo ka jinglong kum maphihi ban ngiwan ra aphi ka khubor ba ba phian phai no nagine ki kibam ler kam show blai ba emu bala thawi ka beneng bat ka khendeu ya keduriau badi ki baro ki wadon haki pateng ki ba menshua ula sya ki benriu bakin em halakor kom em jangki panbanum syamlai ino yalade klem kasaki nabaula le ya ka babha badula ai happy na beneng nyau slap pat ki ayom basaiso udah penhun gidono jangpi da kejing ba mat kejing kemen wat da kine ki kitien da ka ba kilala ban pen senge ki pai ba na ka baterwa jingknya haki kakhtien jang utrai kya sam ka bashis ba khatsan om hangi ko trai Henry haka kerteng jumi to ai ka buram om hangi ko trai om hangi Henry ka kerteng jumi to ai ka buram namar ka jing ebis nai ba ka jing bat ktien jumi balai ki jaj ban riu kenia ong hae ublai jungki om hangi ko trai Henry haka kerteng jungmi to ai ka burom Henry blai jungi udon haki beneng ule kat bau mon ki blai thau jungki kilong karupa bat kaksiar kakam jungki kti ki briu om hangi ko trai Henry haka kerteng jungmi to ai ka burom ten kerkhu ye phi dau trai unong thawi ka beneng mat ka khendo ki beneng gidei ki jong utrai Henry hau khun benriu la ai ka khendeu om hangi ko trai Henry ha kerteng jongmi to ai ka burom ke jing pulena gospel bakoi kat kum yo anes kala nong bakhat saw ga khot arpuei hadu bar pun riu ujisul ong halaki sunran utaw babat iki hukum jonga badwo sumariki udai utaw ba ie yanga badeu utaw ba ie yanga en sa ie ye u daw kpa junga bat nga ngan ie ye u bat ngan pen pau yala di ha u Judas deu Iskariot ula ong ha u ko ken ran kumno me pen pau yala di hangi klem na pen pau ha ka perthai Jisu la jubab ye u la daw no ie yanga un sumar ki ktin junga ru kpa junga un ie ye u bat ngin yawan shau taw bangin shong ne bat u utaw bom ie yanga sumari ki ktin jonga bat ka ktin ka phi osngeu kamlong ka jonga
Henry kejong ukpa ubala pa epi yanga. Ya gini ki ngalai ya tu hapi kat ba ngadang don bat pi. Henry unok pencengan umen sim bakut ya bau kupa un sapa aka kerteng jonga un sahikai ya pi na dong syadong. Bat en sepen kan mau pi ya kata baro kaba ngalai tu hapi. Ya gospel jong utrai.